Ka Shillong Government College of Engineering ka badan hamulai kentan masar Shillong menta kadang abanyo ya kajing menjur jong ka AICTE na kabenta banyo sedang no ya kajing shim class. Ka Academic Council jong ka nehu kala ya kajing penyaso na kabenta kajing hikai ha ka BTech course ong katulong kubor sorkar. Kenang ban pelong ya ka Engineering College bakanla Menteri Kampura na kaliang ka sorkar kala pensngaw ya kajing penmenjur ban ailat ya u additional director and principal ka Shillong Polytechnic Maulai bat kalai ngot kinohikai ki bala biangkerdan ban batru ya kakam kum ki head jong ka institute ban long kum kinohikai jong ka Engineering College kilaong. Ka jingtay ya ka academic block kata ki hostel na kabenta ki shinrang bat kentay ki day ki balala ban pendab bat ya ki bala plipat baru da u menteri rang ba ka jela hakashitari u kalalingkat arajar arpulai. Kumju kajing shnaya ki surak hapo ka campus bat ki jingpen internet ya ki jaka nalor ka jingpen biang ya ka boarding bat ka hapo ka campus jong ka Shillong Government College of Engineering lala ban pendap. Na kaliang ka sorkar jela kalapan mi ru san pesan teli ki kam hikai bat ki way pat ki nong train na kabenta ka ni ka college.